Ïaid rally ka All Meghalaya Primary School Teachers Association, AMSTA, na ka bynta ban demand ban pyntreikam biang ïa ka Old Pension Scheme, ban regularize ïa ki kam nonghikai primary, ban siew thikna ïa ka tulop jong ki nonghikai primary deficit, ban pynbha ïa ki skul bad pule puthi. Bunsien ngi shait ïohsngew ïa ki kyntien kiba ong ba ka jingnang ka jingstad ka long ka bor. Ki ri kiba kiew ha ka pyrthei ha kiei kiei baroh, namar ba ka sorkar jong ki ka pynlut kham bun ha ka pule puthi lane ha ka human resource, kum ka ri Norway, ka ri Israel, ri Japan bad kumta ter ter, ki invest bun bha ha ki human resource ban ïoh ïa ka quality education. Lada ngi ïoh ïa ka quality education, ka ri bad ka jaitbynriew kan kiew. From all the different units, and your presence means a lot. And without taking much of time, I would start today's program with an opening prayer. And I would like to call Miss Lingskor to please. Dear Father, we come to you in your presence this morning to thank you for giving and demand our rights from the government. Oh Jesus, help us. We have a welcome speech by Sir Tony Ford, the Vice President of AMSTA and APSTA. Miss Bubania. Under the able leadership of Sir F C Shullai, we are gathered here not in celebration, but for meeting our demands. We are here for a cause. This yatra is for introducing our old pension scheme. Ki nonghikai skul government kiba join naduh ka 1 tarik jong u bnai April 2010 ki dang ïoh ïa ka pension. Hynrei hadien kata kim ïoh shuh. Nga dei uwei na ki nonghikai kiba thymmai, kiba la shah thung 2010, 2011. Nga ïeng hangne ha ka kyrteng jong baroh kito ki nonghikai kiba shah ktah. Nga khot nga wer ruh ïa ki nonghikai baroh ki bym pat treh ban don ryngkat bad ngi ka seng, ba kim pat sngewthuh ïa kaei ka jingdie, ïa kaei ka demand ka jong ngi. Nga khot nga wer ïa phi ba wat klet noh ïa ka seng shadien. Hynrei to shim ïa kane ka jingkyrpad jong ka seng ba ngin ïakhih, ngin pynsngew sha ka sorkar, ngin dawa na ka sorkar na ka bynta ka hok ka jong ngi. Haba ïadei bad kane ka Old Pension Scheme kaba ngi dawa mynta, nga ngam dei u expert ban batai shaphang kata. Hynrei tang kawei nga tip, balei la khot ïa ka old, namar ka wan hashwa jong ka New Pension Scheme. Ngi tip kaei ka jingïapher ka New bad ka Old Pension Scheme. Haduh 2010, bnai ba saw, 1 tarik, ki nonghikai bad kumjuh ruh ki nongtrei sorkar ki dang ïoh ïa ka pension ka jong ki. Ka daw tynrai ba ka sorkar ka ong ba ki pynsangeh noh ïa kane ka Old Pension Scheme namar ba ki tieng ba ïoh ka ekonomi jong ka sorkar kan khlem. Hynrei haduh mynta ka sorkar jong ngi ka dang siew ïa ki pension sha ki nongtrei sorkar baroh. Bad ngam pat ïohi ba ka sorkar jong ngi ka la khlem. Ngeit skhem ba lada ka sorkar ka pyntreikam ïa kane ka skim, ngeit skhem lyngba ka jingstad lada ka jingpyndonkam jong ngi ïa ki lad ki lynti ban ïoh, ban pynbit, ban pynbiang ïa ka ekonomi jong ka ri bad ïa ka ekonomi jong ka state. Nga ngeit skhem ka ekonomi jong ka state kan ïaisah kumba jait long. Bad nga ngeit skhem ki nongtrei sorkar kiba dei hok ban ïoh pension bad ki nonghikai government LP school kiba dei ban ïoh pension kin nang ïai trei shitom ban ïa bynrap lang ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot ha kane ka ri ka jong ngi. Ha kane ka sngi ngi ki nonghikai AMSTA, APSTA bad ka All India Primary Teachers Federation ngi kyrpad ïa ka sorkar India bad kumjuh ïa ka sorkar Meghalaya ba kan pyrkhat biang ba kan pyntreikam ïa ka Old Pension Scheme na ka bynta ka bit ka biang jong ngi ki nonghikai primary school teachers. Bad kumjuh ruh nga khot nga wer ïa kiwei kiwei ki department sorkar kiba shah ktah lang kum ngi ban ai lem ka kti kamon ka kti kadiang jong phi. Hooid, la don kiba la wan pasiaw mynta, i Sir F C Shullai, ba ki don ryngkat bad ngi, ki ai ki jingkyrshan ïa ngi. Khublei shibun. Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Tymmen, lane kito ki nongtrei sorkar kiba la tymmen, kim dei ka burden, lane kim dei ka jingthut, lane kim dei ka jingwit ha ka imlang ka sahlang. Hynrei nga ong ïa phi, they deserve. Ki don ka hok, ki dei hok ban ïoh ban im a decent life hadien ba ki la shong. We demand old pension scheme. We demand old pension scheme. We demand old pension scheme. We demand regular monthly pay. We demand old pension scheme. We demand regular monthly pay. I think we'll go with number 2 now. We demand regular monthly pay. We demand regular monthly pay. We demand regular monthly pay. We'll go with number 3. We demand. We demand. We demand. We demand regular the post. We demand. We demand. And now we go with the fifth one. We demand. We demand. We demand. Nongpoh unit. Jharkhand, Chhattisgarh, Eastern Ri Bhoi unit. In Karnataka has been assured by the Mawhati unit. D1 unit. And for this area, revised pay also. And if any of the units have missed, please join along. Those discussion with the present And I would request again the teachers to please, after the procession, we shall assemble here again in the community hall. Will be met by the present education minister, Mr. Rakkam C. A. Sangma. Tang ki jingjaw ummat, ki nonghikai ki mat, ngi shah teh mraw ha bun ki liang. Ka thiah ka dem kam biang, na dang step ngi hap khie ïa ki hep rit ban ai jingstad. Man ki por ngi hap mih sha surok ban dawa la ka hok ba ngi dei ban ïoh. Hynrei ym don ba sngew, hynrei ym don ba sngap, ngi sah ha jinglyngngoh. Ngi dawa ïa ka hok kum ki nonghikai. Ka lawei ki hep rit ba kin shai phyrnai. Ki jingeh kiba bun nonghikai ki mad la bun tylli ki snem. Ba ngin prat ïa jingshai da lynti ba eh, mynsiem jong ngi ka rhem. Ka tulop nonghikai man u bnai kam thikna, ki jingjynjar ha ïing ngi mad. Met bad mynsiem ngi ai ki khynnah ban hikai hapdeng jingeh bad jingsohsat. Ngi dawa ban siew noh ki arrear ba dang sah, DCRG kyntiew arshah. Ban kyntiew ka tulop kumba long lem kiwei ki nonghikai ngi kwah. Ngi dawa ïa ka hok kum ki nonghikai. Ka lawei ki hep rit ba kin shai phyrnai. Ki jingeh kiba bun nonghikai ki mad la bun tylli ki snem. Ba ngin prat ïa jingshai da lynti ba eh, mynsiem jong ngi ka rhem. sa shisien ïa ka Old Pension Scheme kumba long ha ki por mynshuwa. Ban kyrshan la ka ïing ynda la noh ka met, ka AMSTA ka ïeng ban dawa. Ka lama ka AMSTA kan kaweh ha ka ri, ka burom ai kan sah ha ngi. Nonghikai primary ngin ïa long shi tylli, jingjop ngin nang ïohi. Ngi dawa ïa ka hok kum ki nonghikai. Da lawei ki heprit ba kin shai phyrnai. Ki jingeh kiba bun nonghikai ki mad, la bun tylli ki snem. Ba ngin prat ïa jingshai da lynti ba eh, mynsiem jong ngi ka rhem. Tang ki jingjaw ummat ki nonghikai ki mad, ngi shah teh mraw ha bun ki liang. Ka thiah ka dem kam